Hagan Yugirish Bakhuid, in Duai Nagabinda, Dalam, Chawamiki, Rambai, Barake, Yagasni Ka, Mindagasni, Duai Nagabinda, Edmund Nangsij, but Sumarlin Christine Rambai, Nagabinda, Kiinga Senchunki, Gajinko, Jinkia Junki, Duai Nagabinda, Lisa Mary's Im, Benyo Jinko, Jinkia, Duai Nagabinda, Sinadin, Bormanik Maulong, Barakegasni Ka, Mindagasni, Duai Nagabinda, Kajinjatai, Bam Jugut Minsian Junkel Spin Nangru. Laispa Sapua. Laispa Sapua. Galakvena Baba Bakio. Galakvena Baba Bakio. Galakvena Baba Bakio. Yangin Yalek Yushaying Jomutra. Kwayaro. Hallelujah. Raya royu traiken hallelujah. Raya royu traiken hallelujah. Kan bangi lagi usayin jomutra. Rohimen ko para tongin snongu yau try nagabinta ka jinga ka jingar ko baro tongenang ai tiru ka jing tumu shime jongi ba undup karko yangi pensle yangi nginang yai beteng bentuwai nagabinta ka jingkhoi jingkhia jongu pa Bakhuid ba undup yo ia ka jing kamet ka babiang ban wan pai biang ban shakri ya ka Balang ngiduai ru nagabinta baro kiba don hapadengi Jingale babun jait baka jingir jisu kan pelait ludiki. Ha kerteng upa baru kon baru mensiyum Bakhuid. Amen. Ka jinga jongo trai jongi jisu Christ, but ka jingir jongo blay. Lem bat ka jingir silak jongo mensiyum Bakhuid kindon rengkad bat pi barra. Rengkad bat pi ru. Ko himen ko para. Tongin sangesh port ban pan map nagabinda kilait kila jongi. But nginang IT yalade shaka bor penyai janga jing start ka jongo blai kramba ngindup light im ka jing start jongo blai ka pen khuid yangi ka jing start jongo blai ka pen gantang yangi ka jing start jongo blai ka pen shai ka jing murjim barka jongi Jisubi it pen khuid yangi plight lud yangi naki pop ki sang jongi barra nga plam how blay badan board barra bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkat daki tin daki kham daki jingle klet daki jingle palad janga daki jingle palad janga daki jingle palad bakrap e janga namar katha na karphadi ka Maria Bakhuid kabayaysa katay soti yaki angel bat kiri koi badiapi ko himen ko para benduwai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro nisune yangi badendala map iki pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Try can rat ko blay isne yangi try Amen.
nginia duwai ngiduwai baga jingido Chris kanang roy hapo jungi vei pai vei bakat ba ngilajan ba ka jimpen kre ya ka ayam land nginang duwai ba ka jingido Jesu kan pen kuid yangi ka pen koi pen kia yangi to ai ngi karpat ko blei badan bor baro bada ka ba duriap barabor ya ka e ka ba shisha bad ka ba be nginla ban pendap ya ka ba pensnobha yeme hakak tin badru hakakam da utrai jangiu Jesus Christ kun jame uba imbat sansha rengka badme haga jingelang kawe jangmin sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kaching plin ka kitab usirak. Kaching start ka ay jing im yalaki kun. Pat ka ay jing erap yakito kibawat yaka. Jar upa eid yaka u eid yaka jing im. Pat kito kibawat yaka dang step prangap kin sayo yaka jing spoon babha jong utray. Jar upa snok kak haka unyo kaburom. Pat utray un kerku yaka jaka ba karung. Kito kibay syakri yaka kin syakri ya upa Bakhuid. Utrai uit ya gitu kipa it yaka. Uta upa kongu yaka unsa bisyar ki jaj penriu. Pajar upa syashkor yaka un syong suk syong san. Lada udon cinget haka un yo yaka. Pat kikun kiksiu jong u kin sayo bat sa yaka. Naba kan senran yu u haka bari. Pat haka panengkong kan setenju ya u. Kan sawan lam yaka jingting bat kajing kau put ha u. Pat kan pin sasti ya u da kicing hikai jongka hadu pa undakan mau ya ka ha kicing perkhat jong u pat kasyanya ha u ti nang ta kan sawan bet sha u pat kan pin klan ya u kan sa pin kemen ya u pat kan pin pau ha u ya ki ki bari jongka pat kan kin syau ya kicing syempang na kabenta jong u pat ya kicing sngo thu ya ka babha henrei lada uyait sakma kan ino lendet ya u pat kan sa IT ya u hakikti jong nong shun jong u kaktin jong utrai Isango yang Sagspakan kendai Nambar praspa laipuwe Praspa laipuwe Kiba ika anjong me Kisuk jayom don jing we Kin suk kin san kito baro ba ika anjong me Onom ju don jing we day ya ka jing e Nandriya ki ya ki jing i kai jong me la te blut kayat kayeng jong aku trai ki baik ka anjong me ki suk jayom don jing me kir myang shin tur jong aga surya roto kin perta Bame kaya ngaku noban maneble Teli jong ngawun roy pendon burang kak tien jong me Naba hukum jong me baru long kibade Kiba ika anjong me
seus pa jong me yang aku try na bagaan jong me ka ai jing men yang ai bangan imban yo ya ro ya me ku try jong kirai bishar jong me to kin ya rap yang iba ikan jong me kisuk jayom dom jing we Hallelujah Shabbat kajing imong utray Om dan uban puai syok palai tang dangan Haleluya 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 Utray undon rengkad bat pim Rengkat bat piru Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Marcos Kau huram hame kutray Uya anis ula ong ha ujisum ko nong hikai nila yo iya ubriu ubabe ya kiksuit ha ka kerteng jame bat ngila kang yaw na marba bud yangi Henry Jesu la ong what kang yaw na mar amdun uno ubale ya ka kampala ha ka kerteng jonga ubanla Shen hadin ban kransnio artat ianga. Jar obam long persha yangi ulong batni. Ka gospel jong utrai Kajingero yame ku Chris ko himmen ko pera. Beit hau trai Jesus Christ. Mindagas Sngi ka jimpule ki kot ki ver ingi vai pai vai Balang ki Bakhuid men siem ha ka ban yade badu ble bad kum juru ha ka ban yade bad ka kham jungu ble Ngiasngo na ka kitab sirak pakranchai ka dar lada ngidon ka jingi dia ka jing start but ka jing kongu ya ka jing start ka jinget ya ka jing start ngida ban long ki ba seizo ha ka jing im jongi ka jing start kangne kalong ka dak ka shin jongu ble but kalong uble namar ka jing start kawan na uble but kane ka jing start kawan na uble kapin kandang yangi kapin kuit yangi kapin seizo yangi kapalai lud yangi na kiye baro bakanglat haga jingim changi but kajing start kamju yalam yangi shaka jimbishni kajing betar kajing pikhuin ne kano ka jinglong baparsha yaga jinglong jango blai but ngisnguna ka gospel mendagasni haba uyo anis kisinran jango jisu kiyo I uwe ubruyo ube ya uksui yakiksui haka kerteng jango jisu kila wan ban ong Jesu don uwe ubruyu bahabar ka kinhun jongi utrekam kumbat tremangi badngin kang no shisundon yawu badu Jesu balong ka jing start ulakaran haki haka jing start bad yakiba don batngi yakibal le yakikam haka kerteng jonga kimlong ke ba persha yangi ko himen ko para kadon ke jing yasrim halor kane ka jing jia kabalajia badu ya anis bad kisinran jongu bad kabalajia ha ka kitab jing kain haba hinyu pungut ki remba bala shajir dawu Moses ban yarap yawu armud eldad but medad kimpat don rengkat bat ki
kadba umensiam Bakhuid ula wan hiar halor baro ke bayalum lang kiladon halaka jong ka ying trep bad haka ju ka por umensiam Bakhuid ula wan hiar halor eldad but makiru kilas tang ban yaro yautrai kilas tang ban yatulupa kumbaya tulupa yakivei pati hindri po prangut bad shisendon u Joshua ulawan hakama tu Moses badula ong ko Moses ko nong yalam ko kinrat niyo I don arngut kitu ki bampat don bat ni kistang ban yatulupa bad u Moses ula ong yabu Joshua lada ki yatulupa bado ble uji ban ai ya ka jinga e haki bale ngidon kam ban yang persha haka ju ka dur menda uji su kren hawu ya anis lada kimpat yale persha ya ka kerteng janga bale ngidon kam kang lad yaki to ngindon ka mensiam ban ya trelang batki ko himmen ko para kadon ka jingjob haka kerteng jango Jesu kadon ka bor pelait im haka kerteng jango Jesu ban ngidi ban sabutu bade lemba ke jing tre jango men siam Bakhuid ngila ban le ya ka kam jango bale light no ya ka bor jango jing start ka bawan na o bale light no ya ka bor jango men siam Bakhuid ngimla ban idia utrai ngimla ban shakri utrai ngimla ban pindon burom ya utrai ngimla ban le kano ka kam bhala Tingi don kam ban ngabutu ka jing star jango bale ka pelai lod yangi bad ka tinu bale ka kran shai ka dar kumno ngide ban treshitom ban roy hakane ka jinglong ka tinu bale ka ang ladang ki step bad ni wad ia u ngin sadap da kane ka bor ngin sadap da kane ka jing star bangin long ke balai lod haka jingim ka jangi bad ke jing stadu bale kalong umensiam Bakhuid kalong ke jinglong ubale bad ngi ive ha ke jingim jangi ngi de bandon ke jingit ka ba palat ya umensiam Bakhuid ngi de bandon ke jingit ka ba palat ya ke jing start ubale bad ngi de ban wad ya u man ke step ngi de ka ba mut ngi de ban pulut ya ka por jangi ban roy ha kane ke jinglong jong ubale ha ke jingim jangi Shisin bangi roy hakane ke jinglong jong obale ngimla ban bishni yakiwe ngimla ban bu jingai yakiwe ngimla ban bitar yakino kino ki brio batre haka kerteng jong Jesu ngimla ban tre haka kerteng jong Jesu klam kane ka bor jong men siam Bakhuid klam kane ke jingstat ka batre kam hapo jangi te kae ka bangi de ban le habang yoi kabang yoi kano ka jingya le saudong jangi ngide ben duwai ho min siam Bakhuid ngide ben shania telan ya ka bor trekam jango ble hapo jangi hakabalang jangi barkum juru hamalle ki bryo ki bayid ya Jesu kino ki bryo ki kongo ya Jesu ki bayid ya Jesu ki basha ya min siam Bakhuid ben trekam haka jingem jangi kimlong ki bryo ki ba persha ya Jesu kilong ki baju ki bayalong kawe badu kris kilong ki bay kawe bad ka balang baro kawe nakataka daho kane ka jingjia ka ba ngiyusngo mindakas ni haka gospel ka kot ka ver yangi ban tre nakabenta ka jingyasuk ban tre nakabenta ka jingyatli bangindup la ban ya burom markelia baro ki bryo ki ba id ya ukris kilonga jangu kris bad ngide ban id yaki ngide ban burom yaki ba shisinu mensiam Bakhuid utrekam hapo jangi kimla ban bishni te mindang idon kam ban tre shitomro ban sauto mano bayang persha ya ukris mano ba trelang badu kris bad mano bale ya ke kambala ha ka kerteng Jesu mano bam le ya ka kambala ha ka kerteng jangu kris bad ban sautu ya kane ngidon kamban roy ha ka bor jang umensiam Bakhuid ngide ban treshitom ban roy ha ka jinga e jangu kris bad habang istang ban roy ha ka jinga e jangu kris jinga e jangu umensiam Bakhuid jing star jangu ble
ngin stang ban yo I ya ka jing shisha bad nginum bishni nginum bitar nginum bu jinga ya ki brio na kata ka jingya ya long kawe jongi jisu u kot u ver yangi ngimde ban long ki kun ke bayang persya ya ki ve henre ngide ban long ki kun ki ba penyatli ive pat namar ngi baro ngide ki jongu kris bad ngi im ha ka kerteng jongu kris ngi tre ha ka kerteng jongu kris ngi duai ha ka kerteng jongu kris bad ngide ban nangro ban it bad buram markeliang ha ka jingim persya ya kane ka jinglong kawan nau bamen nau ksuide naga daga daw une uburyo babe ya uksuid ulayo bor ha ka kerteng jongu kris ulayo ka bor ha ka bor jongu men siem Bakhuid ban yale persya ya ubamen ngide ban ya trailang bado men siem Bakhuid ban ngin duwai ha gane gi ukrish Bakhuid bangin yo kane ka jinga e jongu men siem Bakhuid kumba u eldad but eldad kiyo pidiang ya ka jingidu kris jingidu ble jingidu men siem Bakhuid kumba uni uburiu babe uksuin ha ka kerteng jongu kris ngiru ngin stang ban le ya ka kampala ha ka jingim jongi ha ka inga sem jongi ha ka imlang salang jongi ha ka hapo ka jingalang jongu men siem Bakhuid ka jing start ka jongu ble jisu be it karko kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi bangiru ngin yalong kawe bat me bangindup la ban job halor bara ke jingele ha ka kerteng jame badau men siem Bakhuid daga jing start jonga bane en yaro ya utrai Jesus Christ Amen. ngin plai ka jinget ka jungi nganget How blame Quabaton Borbaro, unong tau bening indo but how Jesus Christ pun pamarwejung utrai jungi ya bala puna men siem Bakhuid ya bala kana ka Maria tesuti bala shale ben popon Dios Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu la kiasha ki beya aga Sngi ka balai la mi pan ki beya la kiusha beni shang shakamon play pa badan borbaro nang da wan pan ben shari ki beyim bat ki beya ngangit ho men siem Bakhuid aga Balang Catholic Bakhuid aga jingasila ki rikoid aga jingma ki pop aga jingmi pat ka do aga jingim bam jikut amen Lai Spa and Yopukunda. Paya duai ko himen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi kan long ka ba priang hun hau blai upa badan bor baro To drive yang jingnya di jompi, aku mentar keciro dalam kerja yang jombu, kecil mentar yang ini pada kepala buku jombu baru kawai. kat bangi lenium ye jimaya jome go trai da ka ba pindep ya ka ba dehok kalonga jome ngi kar padrit yame bakane ka ba ngi tarwa shaka burams em jame kenyalam yangi shaka jimpenim da ukres utrai jangim Amen.
utrai undon rengka bat pim token tiu yalaki donut tongin aingu ya utrai ublay jengim dashisha kalonka bashong hok bat kabade kadeti jengi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokendrat kopa Bakhuid koblay badon bor bat bam jikud namar wat lada mem don kam ya ka jingero jengi penban ka jing sngongu jengi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jengi kim penyare ye ya ka jing krau jame hendrik ya rap yangi naga binda ka jimpenim lempau trai jengi u Jesus Christ bat komda rengat bat ki kinkon ruai jengi angel ngero yame bat ni penbana da ka jing kamen Bakhuid, utrai ublay kipan, neng percaya sawada kaburong jombe. Usana, turway ublay syadron. Usana ublay juno. Para tongin trang nagabenda ka jing start jang gabane nagabenda umensiam Bakhuid but haka kerteng jang Jesu ngilaban kalalang ki brio ba dap daga bor jang gabane pangindup la ban shakri hok ya utrai haka kerteng jang dashisha melongo Bakhuid ko trai katamay jom ka jing Khoid barom. Namar katangi karpad yame to pen Khoid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da ka pa yo mainstream jame kum go jer halo janki bakin karlalong yangi kamet bargas nam jangutrai jangi o Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pidiyang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kediya yavu badula ai halage sentran u ong tu shim batabam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benta jumpi Hakaju kedu kamendala la yabam ula shimya ka kuri badak baingu biang yame ula ayaka halage senran u ong tushim bat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jitang batimai badbam jekub yakaben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babun naga benda ka jingmap yaki pop tale yakane ban kan mau yangam Kusnam bakardor jango Chris, the pen Khoid yangi, pen Khoid yak mensiam hadim pen Khoid, pen Khoid pen kia yak bapangi bashitam, yada yangi now bamen naki klam. Kajimaya John ka jinge. Katasin bangibam yune upu Bagide nagane kakuri Ibendra kajing yap jong me kutra Tadadu menwa
mar kata ngi ki ba pen mendaya ka jingya bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame go Taïew po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem na mar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge verin ngi karpadia me bangi ki be yo binda hakamet bagas namu Chris ngilong ki bela penyat le kawe da umen siyem Bakhuid token mau ko Taïew ka Balang jamme ka bela priang hasatala ka perte but to penjanaya ka ha ka jingir rengat badu Francis upa Bakhuid jangi will but marve nu bishop jangi but baharo killing do but kirinium token mau lemro ye ki himmen ki para shin rang but kinte ki bela yotia da ka bakarmen ya ka jimmi pa but ya baharo ki bela klat no ha ka jingis ne jamme Topidiang yaki shaka jingsha ka kama jamme to isne yangi baharo ngi karpadia me barengkad barkamaria te so di Bakhuid ka kami jango blai u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki Recoid ki bela pen snobaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha jingim bam jikut but bangini ro but pindon buram me da u kun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kanlang hamayu blay upa badan bor haga jingelang kaway jungamen siyem Bakhuid baroko burom bad ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tongin duwai naga binta ke jing tumo ba per ka jangi bangiru ngilang ki kun ke badap da ka jing start bad ka boro men siyem Bakhuid malay ke kambala ka kerteng jungu jisu Kopa jangim ba bening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin daw kumba bening to ay ang iminda ka jimbam jangi ka bahala gasni patamap ingi grengkhang jangi kumbangi rungi map ye ka beles niu yangi padwatelam yangi sha ka jimpan shoy henry top light ingi na ka basiniu top light yangi ngi karpat ko trai na ka jingsini baro haga jinx born jamme to I jinx of jinx sign hagis ngi jangi kramba da ka jingarap ka jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop but ngi yo jingada na ka jing jin jar barro kadbangi dang up kamelendi aga jingermen Bakhuid but ka jingwan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor pagkamram chinom la chinom kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy what pede ki pop jangi henry ya ka jingai janga Balang jamme bar ha ka jings born jamme to I haka ya ka jingsuk bar ka jingat le kawai kat kum ga mon jamme mame uba im bar ba sensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabor renkad but pim Ringkad bat piu. dap da ka jingi do Kristo ini ay markelia Hakami kun lambro jungo ble. Hakami bakit naga pop jungo perthe. Sukito ke bela korsha ke jinga wai jungo kun lambro. Ko kandran amlong besong ko kamandrung ko kayeng junga. Reshong takati ngamasim junga ya I. Kamet bagas nam jungo Chris kan ringa shaka jingim bam jungo.
try jisu ngis ngongo yame namar ngidon ga jingjok ngidon ga jinglait luid haga kertain jame kadba melawan rung hapo kamen siam jangi lembaga communion bakoi communion men siam karko kardo yangi vai ko jisu pen khalai ne ga jinge jangi pen khalai ne ga jinge jangi pen khalai ne ga met ka par jangi bangin dup la ban yang scam bat me ha kaman laga benda jaga jingem jangi bangin lang ga dakashin jaga jingat le bat ka jingi pen roi ga jing start hapo jangi ko jisu bangin dup la ban yang sakina ga benda jame hapadengi himen ke para jangi bangin lang ga jing shai janga parte karko kardo yangi ko jisu pen koi ben khia yaki bapang ki bashitang hapadeng jangi karko kardo yaki kon barro ki batalon ha ga jinge karko kardo yaki kon ki bajingai na ga jingi jame jisu ba makiru kin sauto yaki jing kardor janga jingim bat me namar mela wan ban kring ya barro shaga jingi ka jame jisu ba yet kner rakte jame halo jangi vai menda bat pen klein yaki pen koi ben khia yangi palai lord yangi karko kardoro ya baro ke himmen ke para ke baduai hakane ki yukerish bakoi ke bashimmen da hakane ki yukerish bakoi jisu don ke bapang ke bashitan ke bashimmen da hakane ki yukerish bakoi don born ke himmen ke para ke bala karpad ya ke jingisne ga jame hallelujah jisu ya roya me hallelujah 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 jisu taengi baro hallelujah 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 jisu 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 le kambala halo jangi vai pai vai ben kalai ni hallelujah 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 jisu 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 hallelujah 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 tongin duai naga benta ka jimpen jempura naga jimpen chitam shipar baka bor jang jisu kanang trai kam halo jangi hawni usnem jubilee kum juru ngi duai kar pangru naga benta pa Bakhuid ba indup yo ka jing khoi jing kia ba pura koppa ubaha bening to ai ba ka jinge ba mela ai hangi hau kun jame jisu Christ u himmen jangi but dilli ding janga jingi spoon kan klang haki do du jangi dau men siam Bakhuid kan ka siu biang hangi ya ga jing karmen bala karku naga binda ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi shaki nong lur lingka bam ju shantai kan bet yesun bai janga gospel to ai ba ki tu ki sumbai kan pen kala dur na shapo ya ga jait ben riu badia ka perthai mariam baro ka we ha ka jingmi lendi batikena ya ka beneng batimai bat ka perthai batimai haba enda ki bor jung bamen lavengno jume kan teng shine juno to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jing karmen ya ga jinga nud ya ki tiar jing kan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pen sapriang ya ga jing kamen ba jing sup jung nang sius pa jangi satala ka perthai shame ko blay jungi ubala karku juno kan long ka burong ba ka jinga ro juno amen ko pa jungi ba ha bening ka long ka Bakhuid perteng jame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kendo kum ba ha bening to ai ngi minta ka jimbam jungi ka ba ha laga sni badama i grang khang jungi kum ba nge rongi map i ka bere sni wi badwa telam yangi shaka jimben shoy and right apply jingi na ka basni amen ka blai ka maria ka badap ta ka jinga e utrai de pa la ka kuye pa na te kinde pala ka kuye usop ko jom pa jisu ko maria Bakhuid ko mi jom blai duai na ka binda jungi kinom pop minda da ka por ka jingi ap jungi amen ka buram da kuan badamen sim kumba ka lang ka pa ni ko kum chunta para pot junam ra junam amen tong in nia duai to ai ngi karpat ko blai badan bor baro bangin yo mad ye so jangata kabang ile yo pidiang kum gat soskular lemba kinigi jimaya dau Chris utrai jangim amen utrai undon renka batpim blai badan bor baron karkuyepi uppa barukon baru men sim Bakhuid amen ya lesu
ban pen banai ka kubar babhajung utrai daga jingim ka jompi Isung yau lei. Sao spa lai kusa. Lam lam jing shai utrai. Lam alen ti bun jing ling no. Pada kuno mensim Bakhuid, kembali long ba menengkong, cinta berabot, senang lah, senang, amin. Ini roh you try to Chris, senang lah, senang, amin.